jongi kaya ka bajai ka ni ka jala ka jongi ki khana samari ki ong bakar jala Meghalaya kade ka jala ka baduktam na prengki jala shiti ki thai lamigi kade ka jala ka bakut ha ka jingkrong smosi ha ka ta ri ka bapaho ha ka ri ka blai bakarku nrengi lompat ka ri ka bakardo balai anong ipi ka wei sega jing shisha namar ngila jangai nau blai ilong ki kristan tangkana ki kam ke bangile ilong ki kam serta kata kalau nggak jing shisha ladang ngilong shisha kita ki bayang na kabantau trai ki belar ri ya ka buram ka jong trai uplai wong kumno kitab Deuteronomy dan ang kabar pla lagi puli dekat meningkong dekat sal ngan si ong tangkat tu kan ni uplai wong ngan kerku yame kat ka baga kti jome ka kta an kerku ka langkha jome ka bri ka jome ki jingri jome ong ka ktin ka jong blai ngan penlong yame akhli amat dom men long nong ai om nong shem kinong shon na ki wan ka wei ka lenti kan kan rak skin yo lenti uta ulong uplai ubong ya ki kun Israel bangas ngobo play wong kumjo ro yani hanre ja ayu ya ka jala jumi khong pom not ha ka jala jumi ka dal ka no bangila tnai na ki long rem ki jong ka kten ka jong play log e don kam bangin kala ka mo la dengi kwa bani I ya ki jing kar ku ki jong play la dengi kwa sa chi sen pat bangin I ki jing kar ku ka jong play ha ka jing em jong I ha ki long yeng long sem jong I ha ka shnong ka thau ka ri ka chak ri jong I na snow panong kadai ka por bangin phai pat show play bangin yet iladi bangin long kita ibadon yo play ha ka jing em ka jong I namar khlam play ka jing tem bat play ka jing kar ku